bidiang sungu bahaya pi barok ki bapet ya kani ke program tong ni pendam lang haga jingduai atrai Jisu Ieit iwan bandam rit apok ki selajat ki bakhut ke jong me meleri melada melaker mela sumaringi haduk kani ke sengi ki bamenta atrai Jisu Ieit iwan ban khot kerpat hakani ke por bamendon ringkat bat ngi iwei pi iwei nong shim benta atrai Jisu Ieit ai be ki barok ka bangin pendap hakani ke sengi naduk ke jingrwai ke jingpule ya ke Ktien ke jong me ki jingduai ki jingkren kinlong na ka benta ka burom ka bakhut ke jong me hi atrai Jisu dan rengkat hime bat kitu ki bala len ya ladi ki bala IT ya kamet pat kamensim jongki pakentrei na kabenta ka jing baha jong upara brio dan rengkat hiru bat kitu barok ki bapang ka besitom ki baduk ki bakerduk bat barok ki badan kami ke jing pensyat bor ke jong me trai Jisu yang nadin nakmat banyarap yang ka syakri dan rengkat hime me naduk basdang haduk ka bakut no pan kini barok hakerteng blei jong Jisu Kris menta bak halak kertaru. Amin. To mentangan pulih ya ka program kumbakalong. Tongin yo shwa ya ka jingrwai na kot jingrwai ka jingrwai ka banril spasan nyerwai ka dekot ka baningkong bat ka bakhaddu. Nang ta pade ngin yo ka jingpule sedang bat duai na Isefania nang ta ngin yo ka jingrwai kerpang kawei na Idelfinia bat biang kawei ngin yo na Idafi Larissa bat biang nang ta pade pinyo sngau yaka jingkren. Pulih nama thayos lenang makat kendai dekat bakat lai berkat sao anda kumtaki la walamnya ki khelong hau ba unbu ya laki kiti haki bat ba unduai henrei ki senran ki lasneng yaki uji su te ulaang sya ki khelong banwan hanga bat wat khang yaki naba yaki bakum kita long ka hima ki benai tungnya duai ko kepajung ubah benai ngi aingu yang me hakanya ka step Jisu ba me la ai ngi kamat ka basat baklan penlong ngi ki khna ki batep sengi bat ban kongo yang me ban Ieit yang me bat ban kongo ya lagi kemi ki kpa don ringkat bat kitu ki brio ki badan hapadeng ka jingpang jing sitom ya rap ya ki bakin yo kamat ka basat baklan don ringkat lambat ki don ringkat lambat ka ri ka perthai barok ko wei nama ya kini barok ngipan haka kerteng uji Kris. Amen.
Gilong koridor hikmat jong ulong nong up long broad babang yaki uker udah try to yalam yaki halentiat manlakasngi tuda tuker yaki Jisu Ieit yaki kena da Ieit kaba janai kilong kiklur babenteng shan jingshai rakeleng try to yalam yaki halentiat manlakasni tuda tuker yaki Gilang kiba koridor jong ugdop yaki hala shadem uang yakum kini kanlong kahimaka boneng try to yalam yaki halentiat manlakasni tuda tuker yaki Menta kesni ngakwa menyethu yapi syapang kumnu ba ujisu u Ieit yaki khna bat kumnu ukur khuru yaki te yakani fila ban syam naga gospel ke jong Matthews kalenong ke bakat kendai ke dekot ke bakat lai bat bakat saw bat yakini ki Ktien menelap pulis dang da Stefania ti mengaru ha banga puli yakani ke dekot kasngo ke makani ke dekot kasneng ningkong yanga kum kalong kemi namar bun sin mangi kum ki kemi ki kpa haba ki khun ki kwa manya kren banya khana bat ni ki wan nam ki wan ut yangi bun sin ngim don por ban sngap yaki pat teng teng ni be no ru yaki tongan shu ai pi ka wai kanuksa ko mangi ki long kemi ha ka por balong school ki khun bangi bun kam ban penbiang ya kaba mi ka di nang taban penbiang ki phin don pat ya ka por bi ki ong mei ki kopi jonga kala ja mei ngam lap shu utai ngam lap shu ka juti teng teng ni kom ki kemi ngi sngo bitar bat ngim sngo lap lieng ban le ka ai ru ti habaki khun kila dei kapor ban mi no na yeng kila ong mei pa ngin let no mo ngi pat kum ki kmi ki kpa jaka bangin sneng ngin kraw yaki ngin Kyrkhu yaki ikren khor pan ban yaki ngi ong ka taru phampat ya let chibet pan sa shamai haki nonghikai nrei kan mau hep ngan ong yapi balada imei ipa kila klet ban sneng yapi kila klet ban Kyrkhu yapi ong mei pa Kyrkhu se yanga don box si yanga mo pi ru shwa ba pi me ipa jong pi bikin lech ha psi ong em don bok mei don bok pa lech suk ban suk yo pisa shibun ti mo pi ru dada pio ai kijing Kyrkhu na ime ipa kan long ka bokor doi ka jing jong pi hadu kata ba pikan maun em gitu arngut chipara u iso bat u Jakob haba ukpa jong ki u Isak ul atemen kat nu ki trang ban yo ya ka jing Kyrkhu na ukpa jong ki namar ki sngu tho baga jing Kyrkhu na ukpa jong ki kalong bokor dori ka jing jong ki hadu kata nrei kan mau hab haba imei ipa pade kila adap ban sedang ban sneng ban kraw ya pi haba chwa ba pin mi na yeng kila ong ya pi khun let da ka basuk wan suk ya da kalenti ka badai wat num syang makia shani shatai wat num yalang bat ki parlok ki basniu sngap i ka jinghikai jong ki no hikai pidai ban le kumta
wat num sai la ki kmi ki kpa namar ba pinyo ya ka jing suk bat ka jing tengan hadin nrai kum ha kini ki sngi pat de menta ba pinyo ban late school ban ye shang ban ye kendu bat ki parlok nrai ka dan ka wei pat de ka ei ka bala ban pensyoi ya pi bat kata ka dei ka dei ka ni ka mobile kan mau heb kan ni ngatip ba ka dan hak ti jong pi da ki bon kenta ti wat num ai lat ba kan ni kan long kan nong syun ka jong pi ka ban pen sniu ya ki jing mot ki jing perkhat ki jong pi ki bampat pro ya ka jai biang ka badang lung ka jong pi nrei ai ba kan ni kan long pen ban kan nong yarap ya pi kan nong tersyan ya pi kum ha kini ki por khnang ba ki jing mot jing perkhat jong pi kan pro bat ka jabing jong pi kan yar bat ubriu ubashnai kan ni usna ka tak rukom ba pinyo lot hang ni barok khot ya ka ba baru pinyo hang ni ya ka basni ru pinyo hang ni bat usna ka tak rukom ba wat ki khlung ki badang lai snem sau snem ru ki la nang ban pendon kam ya ka ti kum ta phidei ban nang ban pendon kam ya ka khnang ba pinyo ya ka jing mentoy nang ta hakani ka imlang ka sa lang ka bangi don mangi nyo I don gi khna ki bawan ka long jing le si ka beduk ki kemi ki kepala si kim don shu akan ni ka perthai ti kalong ka ba isang sot ba ban pet ya ki pinyo I ya ka riam ka bet jong ki kam long ka babiang kim yo ya ka bam ka di ru ka babiang ti ngim ju dei ban I ben kum ye ki ni ki khna ni dei ban yarap pan ban ye ki nrai don pa de ki brio ki bale don bor ki bayu raj ya ka hok long brio man brio jong ki ni ki khna teng ki phale e ka kam ka basni ki pha tu pha thi me ki tang bakin yo jing toy ya ladi nrei dan pat deru ki brio ki ba 3 months ngobha lani ki reu shimet ki baju arab komi kini ki khna dei nang ta ki ai ka bam ka di ki ai ki jan ki nep ki bat nga thrai Jisu komen bha la da phile kumta bat ma phi ru hep phila ban le ei na ka banta jong ki phila ban le kum ni phila ban shna kum ini piggy bank ya ini phila ban put dei balloon dala put dei balloon phila ban ta di fevicol bat ka tissue paper dala arkhiang pisa airong nang ta ya kini ki skor I khmut pa I kejat pa de pishna de ini I triple leng nang ta phila ban tap I pisa ban pelang nang tu bat le si kum hakasni Christmas ne hakasni children's day phila ban ai gitu ki khna mo la ban don haki dong jong pi ki balang jong pi mo ki beduk ki bakerdu but le si ki brio ki la ban clear pi phila le you hakani ka por badon kum kani ka klam jingpang covid-19 ne ki daka pareng ki ong kata ka DIY products la ni do it yourself mo phila la kan ban ong ki ba ka ba phila le but mdei tang kani ka way ka DIY ba phila ban le ki don ki way de ki DIY ki ba phi la ban le nang ta ka baar kalong ba pikan mau nam kini ki senran ki jong Jisu ki be ano ai kini ki khna pi tep balai be ki be ai kini khna ti haba kini ki senran ki le yo I ki khna ki wan lembrum ki la perkhat ken ani kini ki khna balai kini le che kan ni ki wan chani mo le kini kren ayu kan bat Jisu ni shibet te imat ngin kin sapun klumar ni dai bat ngin saya klumar lut mangi barok khot ti haba kini ki khna ki laiwan bat ki kemi ki jong ki kini ki senran ki laong kumnu ki laong ki ya lek no shwa menta kasni Jisu umdon por anya keren bat kini ki khna bat Jisu ubun kam udang thaj menta ti kini ki khna haba ki le asngau gumta ki la asngau si adu kata mo namar be ki kwa ban keren bat Jisu ki kwa banya selok bat namar ba ki Ieit yu nreidan bok ba Jisu yu asngau ka baki senran ki la ong ti Jisu la le knu la snengi ki senran ki jong ong wat be ya ki sha ki bakin wan ha nga ti kumta Jisu haba ki khna ki la wan ha ki ula le knu ula shim ya ki ula kdup ya ki ula piam ya ki nang ta ula bo ya ke kti jong halo jong ki ula Kyrkhu ya ki bat ula duai ru na ka benta ka jong ki ting yo I hang ni Jisu Ieit bai ki khna pediang ru ya ki khna duai na ka benta jong ki Kyrkhu ru na ka benta ka jong ki ti hap phimla ken ban ong bangadang khna lani bangadang khlu Jisu yo snoi ki jing duai ki jonga mener ngila ya ruai yang baong Jisu usngap ki jing duai jong ki khna ti kumta phila ban duai ki ne bentai ladi duai ba pinyo kamet ka bakot bakhia
duai bapin yo ya ka jing start ka kenjau Blei nang ta duai na banta ka yeng ka sem ka jong pi duai na banta ime ipa jong pi me Ieit pa Ieit jong pi wat duai ru na ka banta jong i ki bala rang ba khnang bangi ru ngin long kum balong ki tu ki klung haba ki don ha ka sangti ka ba klan bor ka jong Jisu kim don kanu ka jing tieng ka jing sngo arta tin nambar bu Jisu kudup ya ki kim syap tieng yo ki ur yo ki hab yo ki klon ai bangi ki bala heru nginang banlong kum balong ki kini ki klung habangi don hakak sangti ka baklan bor ka jong Jisu ngiru ngin syania terlibet tang hau nang ta pitip balai bau Jisu ong na ba jong ki long ka hima ki beneng namar habau Jisu upet yo khna ulo yo I lupa ya ka beneng ka dai ka jaka ka badan ka jing suk ka beneng ka dai ka jaka ka badan ka jing kemen ka bom dan syu kanu ru ka jing khuslai nang ta ka dai ru ka jaka ha ka ba U Blei usun syar da ka hok bat ka jing Ieit ti ha ba Jisu upet yo khna yo I ya ka dur ka ba bhabri jong u ya ka dur ka ba jam nut ya ka dur ka ba hok ka bulului yo I ya ka do nut ka ba sngur ka bom dan kanu ka jingthop beria nang ta pios pikan maun emi ka tu ka jingiathuhkhana ka pa phila ban syam ha ka gospel ka jong Matthews kalanong ka ba khat pra ka khot na do ka baning kong ter ha ba kisenran jong Jisu ki dan bat Jisu ki lai keli u ei uban bakham kraw na pedeng jongi ha ka hima ki beneng wei ru lakli ka ju jing keli wei ru lakli ka ju ka jing keli pat le si kita kisenran mo kila perkhat hala di marwai o ban yat yarat ite dang khamla hi munga ti borok kilai perkhat kumta nrei haba Jisu pan upet kita kisenran yo I satia ya ka jing kraw bandon ha pedeng jongki nrei hang ta hajan ulai I pen ban ya uwei khna ubadon ya ka khmat ka ba iloi ka khmat ka ba ijam nut ka khmat ka ba phu samrki ulai I ya ka do nut ka ba sngur ka do nut ka ba khut ka ba senlar ka bom don kanu ru ka jing thok beria ka do nut ka ba sngurit bat ka ba pendam rit ya ladi kumta Jisu ulali akum ula khot yu tau khna ulong ali Ieit hang ni ula penyang yu tau khna hang ta hap pedeng bot ula ong i kita kisenran jong ula ong kumnu ula ong pet shani lada phim yakla bat long kum uni ukhna phin om yo ban lech sut eng bai ka hima jong ki beneng namar kata unu ru ubanang ban penret yaladi kum uni ukhna uta ulong uban kham kraw ha ka hima jong ki beneng ting yo I hang ni ba Jisu Ieit hadu kata ya ki khna bat upediang ru ya ki khna ti mapiru pidei ban Ieit ken ya u bat ban Ieit ru ban puli ya ka Ktien ka jong u dai adangi ong ban puli lendat ya ka Ktien ka jong U Blei isngu ban dai ringan ong ya pi da pin puli ka Ktien jong U Blei puli da ka jing Ieit bat ngan hikai ya pi kumno ba phila ban puli ka Ktien jong U Blei khnang ba phin kham sup phila ban le ni phila ban tho lupa hang ni daka kitu ki dekhot ba phin puli nang ta phila ban draw kini ki jing draw phila ban draw ha kanu ka rukom kat kum ka jing la jong phi mda dan kam e ban draw bahaya ki phila ban draw kum ni kan bo bat ni ki penting ki bakham kong san lani kita ki keywords bagi ong daka pareng phila ban tho kum ni Ktien syarak kejat jingshai bat lenti nang ta phila ban ong ken ka Ktien jong me kalong ka syarak ya ki kejat jonga bat ka jingshai ha ka lenti jonga te namar ba ka Ktien jong U Blei kalong ka koridor hadu kata-kata ka kham koridor ya ka ksiar ke banala bat ya ki mau koridor ki bangi la ban lum nakut jangan ni ke pertai kumta phila ban le kum ni phila ban shina di ni I Bible verse bank ya ini dai nga phila ban shina di senduk ini nga shina da u bilor plastik nang ta sa airong ye ki nang ta phila ban shina pa dia kum ni daki flashcards phila ban tho lupai ka dekhot chini sedien kani shim na ko proverb kalenong ka deng baning kong ka dekhot ka ba pra tien ki ba ong kum ni ku khun
Nomor baong iki kun tu ma pidroi iki kun. Ku kun. Tu sengap. Nomor baong sengap. Drone adi skor. Yaki jinghikai ukpa. Nomor baong jinghikai ukpa ngin ya drone adi ipah ni. Ukpa jong me. But what lendet. Baong lendet ngin ya drone adi cross kan hang ni. Ya ka hukum. Nomor baong hukum ngin ya drone hang ni. Dai hukum. Ka kemi jong me. Nomor baong ka kemi jong me hang ni ngin ya drone dai me. To ngin ong kum ni kan. Ku kun tu sengap. Ya ka jinghikai ukpa jong me. But what lendet. Ya ka hukum ka kemi jong me. Nang ta sakaway kanin shim nak gospel jong ulokas kelenong bakat saw ka dekot ka balai pusau pila ban le kom ni kamulu to pila ban draw ini mulu badan smiley ka bha nomor baong bha tmo pila ban draw ini i thumbs up ndrei lada kamulu draw yang da kamulu ka kela belat nomor baong belat bom don jing mat e shu bom don jing bang e shu in draw na di zero kan dae nomor baong bangi keli jing keli dae in bu na dai dak jing keli en pen thiang yaka baong thiang in ya draw na dai mit pat ni i mit ru i badan smiley dia na benta ka assignment jong piru pila ban tho yakini ki dekot pila ban le na gospel jong Lukas ne pila ban le na ka Psalm ne pila ban le na ka proverb kanu ka ba pikwa ban le kanu ku rukom pila ban shina de kini flashcards la ni kum kini ki cards ba pila ban penyeng la ni pila ban le kum hakani ka duru hakanu ku rukom ka ba pi kwa ban le ta mentangin ya bat pila ban pha ya kini how to number ba pishat I malaka tayo ta mentangin ya pet no ya kini ki assignment ki ba pila le menshim tayo I kublai ya pi baro ki ba pet ya kani ka program U Blei undon ringkat bat pi ngan puli naka gospel Matthias lenang bakat kendai dekat bakat lai bakat saw ndau kumta kila wan lam ya ki kulung hau ba unbu ya la kikti haki bat ba unduai ndrai kisendran kilas neng ya ki u Jisu te u la ong sha ya ki kulung ba banwan hanga ba wat kang ya ki na ba ya ki ba kum kita long kahima ki beneng U Blei shua bangini penwai ngin ya duai shwai ke jingduai utrai to khabrip kan baro ku kpa jongi ubah beneng long bakut ke kerteng ke jong me wan ke hima jong me long komon jong me ha ka khndo kumbah beneng tu ai hengi menta ki jingbam jongi ki balha kasni tu map ru ikirengkang ki jongi kumbangi ru ngi map ki blek sniu ngi tu wat ya lamingi cha ke jing penshoi ru ndrei sumaring ne besniu na ba jong me long ke hima kabor ba kaburom ru hala kerta amen ba ka bawai no tu ai begijing ai ke jong blei kupa U Blei khun bat blei mensim bakut tu ai begini kenrat barok lai kin long lem rong ringkat bat ka jaseng khna jongi bat ki jaseng khna ki badan haki wei pat ki jaka naduk menta syaduk ki arta ba bom jukut ru amen